kublai nam tu jong pi baro ki man pana bai jonga bai su tu di so tu na ben pe ni chana ki nin ti bnai way to heaven kublai ki jing su nya un ku ku do ya ki jem ki jong pi way kublai no yo kan ku kui pi no yo un panon kami ki jem ki jong pi kublai no yo kan man selek ki jem ki jong pi da ka bol ki jing ai ki jo u da mun sim kui pinang la ban san pinang la ban klan pinang la kan pinang kieu ha ki jing dai ki jong pi ba kublai ha ki jem ko kan jam sin kajing persang nak kalian kejong itu kalau ngebang ngakum na benginang la ban san katin kejong dai ban ora sapi borobor kenapa pinang san ha kajing ko kan jam sin pinang yai kieu pinang yai klan lo pinang yai raham pinang yai nang yai san ha kajing kejong pi de ha kan ga sni ke bang tang adon kan ban ngak katin kejong dai ke bang ko ban san ha kan ga pol ta kani ga dai ke kani ga dai kejing ba khle kejong ha kejong pi kum ki bangai ya ka ba ulai la ai yang ni kam kaba don kam ha ka sim ka jongi namal balai pitip namba kani gadi kecing ba khle ka jong pi ya kaba balai la it la khamti hapo jonga japi ya kani kam ka kraw jong ya ha kani ga na pod ko ta ko ni stam nam to jong pi kana bangin small token ya la ka jong ka kam nam ka jongi kin kum ki bangai kum ki shakri ki jong blai ni kum ki kristan ha ka jim ka kam nam ko ni cái jing bạc lệ cái trong này haba ulai là IT hani cái kam cái trong u cái naka alchronicle naka lonong cái nhiều cái khát sao ngang scam cái này cái khát cái bapi pitu kan ma borobor ngang scam ba bon sin cái dia so sapang trong này ya cái tin sapang yang jingnya lam ana sapang jing kai sapang trong cái này cái tin trong bên này cái này kalau pakai cukup cái kan mau nambah trong resource sin pada makan ni cái ram ka jong ka kari ka jing ba khali ka jong ka jong pi kon ki bangai ki jong play jo bre ka angome lada ki bre jong ai ko la khat ka karta ka jong a kin penret ya de bat kin duai bat kin wa di khmat jong a bat kin phai no na ka ti bang man jong ki kumta te ngan ngau na panang bat ngan ma ki pop jong ki bat ngan pin khia ya kari ko jongki pi ka tin jom ni kom lada ki breu ki chunga ye bla khat ka kerteng ki chunga lada kin phai no na ka lanti ki la kin pen ret kin duai kin wat ka khmat ka jong play kin phai na ka lanti pamban ki u play u license u pen kami kan ki di ba ngan ngau ngan ma bat ngan pin khia kubut ka kam lam ka jong pi ko ki pra bi chunga pe ka tin ka jong play ka om ba lada ki breu ki chunga ye blood khot ka kateng na kin penret ya dia kin duai kin wa di khmat nga kin phan na ka ti bamman ke jongki kumta ngan sngo bai ka tin jom ka ong kum no ong la ki breu la ka bon ka baning kong ka ki ki breu ki jong play ki blood khot ka kateng ka jong play ya no la khot ka kateng ka jong play be yang apa ni pi bala khot ngi ka kateng ka jong play namal bagi long ki kristan ngilong ki khon ki jong blai la kon thup ya ka kerteng ka jong u ha ka gm ka jongi ringkat lambat ni ko bo ingi la khat ka kerteng ka jong dala ki ni ka gm ka jongi la kam ya be la ka gm ka jongi kam ya dei bat ka mon ki jong la ka gm ka jongi kaya ya kaya light na ka tin ka jong blai ko ki pra ba am de ta manga ma phi ka ba ni dan hapreng ka jing ma ni dan hapreng cha dei ki para ma jan ma pa ka jong phi ro ha ke imlang la na ha ka yeng ka sem ka jong phi di don kajima baik nak kitab ujona ke ika baca hang ni finlap ya ke ika ba la don ke jingja ha ke ni ke jaka men ba ublai la ong ujona la chit ujona la pha ujona sakan nen sakan snon nen be ba unet ban yala baik ujona la sit la yo ublai bat ula pha no nak lenti ke jong ublai ula kerja ika keten ke jong ublai bat ula percaya ublai bat ula persang manik ban sajopa tapi ke Bible ko angum no unawa ulale sya katakan lieng ula don katakan lieng ula sya teraja katakan lieng utia anta baik ko ki para bina ka pop ka jo unua lani ngala on ba ka jing set la ka jo unua ka jing persya ka jo unua ka jing bang ko ngo ka jo unua ka pen long pen bani ka jing jinja di kita ki badan ha katakan ye barakan ka pelong ka jing jinja ya kita ki beri ki badan hapo jong katakan lieng barakan
wat haduk kita kibriu kila sumsi kita sumti kila linjal bat kila yen duai kila wat ya uble kila karpacha uble bat onda kila lap ya ujona bat kila wat ya ujona kila lap ya kila duai memeru bat kum tau jona ulai thu awa nama kadai kapok kajonga kadai ki eke borok jing cinta ka bawan hakani hakani kan liang kadai nama jonga kum tapi kumun ngan oi pi ko ki parabna ladang ni yangai ba je pi ki la khata ka kerteng ke jong le ka jing in ke jong im kam ye de do ba kam mon ke jong le ko ki parabna u bla ga jing bitar ke jong le ke jing pisam ke jong le kam de tang yangai pi ka de nam ta ka yeng jong a jong pi ka de nam ta ki im nang ka salang ke jong a ha ka jaga ka ba ngi ngi don tim nam ngan oi pi ko ki parabna ha ka jaga ka jing bitar ke jong le ka dan ka jing bitar ke jong le ka ta lang ba kajing bitar jong le ka kata lang ni ba namal bale pa kajing le ke jongi ko ki pala bana ka penjinjal iya ki we tenak ta ngan ang pi kani ke kajing ba khli ke jong a jupi kum ki bangen ke jong le kin ka bangi dan ha ka yeng idan ka shnam ka thau ka kajing ba khli ke jong a jupi nam ta ka to ka shnam nam ta ka yeng sem nam ta ka to ka jaga ka ba pi bidan ka to ka area ka ba pi pi ka jing ba khli ke jong pi namal bale pi pi lam ka mulu ka e ka kam jong ka mulu ka kam jong ka mulu ka yada na ka jing ut ka e ka jing ut kin ka dei ka jing yam ka jing ut ka dei ka jing yam ka ba mut ka bible ka ong yang bangi ngi lang ka mulu ka ba mut ha bangi don ha ka nang ka area ha nang ka jaga ko ki pala to long pi kin kita kata ka mulu ka bani da ya kata ka area itu ka jaga ka ba pi dan nak ta ka jing ut jong ka jing yam but pilong ka jing shai ka la yu haba don ka jing shai ha to ka jaga kumun ki bre ki bayat ha to ka jaga nak to ka lenti nak to ka shnong ko ki pra ki bre ki num jun thut handai kin yo i da ka jing shai ko mut ka kam lam ka jang ka chapi ka jing ba khle ka jang chapi kin ka de kin ka bangin im ka jing im ka bayat de ba ka mon ji chapi ngin im ka jing im om chu tang bangi im tang na kam ta jong la de om chu bangi im tang nam ta ban im le de ko ki pra ka thong ka jing ba khle ka jing ka de bangin im ka nakam taki we ba lingba ka ji im ka jonga ka jongpi lingba ka jing im ka jonga lingba ka jing shai ka jonga ki we kin yo bi kin yo i ya ka jing shisha lingba ka jing lingba ka mulu ka jonga ki ble kin yo ma ka jing thiang ka jong trai lingba ka shiti ka ba dan hapo jonga ki ble kin yo on pule ya trai ka jing mo jong ki tenak ta ko ki pra ka bumut ka jing ba khle ka jonga jong ble ai kadai ka kamram ko jang ko jme ka bang ngin im ka jing im ka baye dei ka mon ka jme ngin ya ka kin ko ngin ye im in bil so bhai oble but ha bang ni bil so ha ko ki problem ha to ka jaga ka ba phi phi ko ka area ka ba phi dan hang ta kan don ka jing su ka jong ble ka jing su ka jong ble kan don lam ha ka ta ka jaga pe ha ka kitab Genesis nakal nang ba khatra kai ka ba hang ni u Abraham yak sai bat ble syafang ka Sodom ba Gomora syafang ka Sodom ba Gomora pe u Abraham ku ong ya u ble ong hato ya kita ki san phau ngut le se kita san phau ngut ki ble kita ki ba hak ta ka shnong men thang kita ya kita san phau ngut na bat lem kita ki gam hak u ble ong la kita san phau ngut ong ngan nam thang sao phau ngut ngan nam thang lai phau ngut ngan nam thang an phau ngut ngan nam thang shi phau ngut ong ngan nam thang ka bumut om dan tang u weiru ha ka shnong Sodom ba Gomora ya ka ba u ble ubalong ka jing shai ubalong ka mulu ubalong ka shiti ha ka shnong pi inam de na ka ublai ngan thang no like no stang ulot no ulot ublai i ya ulot ya ka jim ka chu ulai i ya ulot kan ma ya ulot ba ya ulot ublai ulot pani ulap sai no na ka shnong ula sai no na to shnong nama boleh ba ka ba ko ulot ublai uba ha de ula sai no ya ulot na ka shnong ba ublai la thang no ya ka shnong dah ka ting ti ko ki pala bi ja na ka ung pi ka kamram ka jang pi aba uji su ai ko jang pi ka kamram na pi ka de bangin lek ban hikai ki bre ka bangin lek ban maha mi ki bre ka bangin lek ban yalam mi ki bre min lek ban yalam ki bre min lek ban pen i ki bre ba ka jing shisha ka jing jot ka dang wan na ka kitab Ezekiel na ka nang ba life pa hang tu la philap ka tin ki jang bre ka ong kum ni ublai ong lada ha tu ka shnong lada
hak tu senang lata ublai bala ka wak ngapa ka white lam ka white lam ka wan ba ta nong shalai ui yang ta ka white lam bala da ya thu ikiwi maham ikiwi ong ikiwi ba ka white lam ka jingjat ka dang wan to kala ka bomot da ya lap sneng maham pa iki ka bomot ko ki prabna da ka pop kata ka jingjat ka de kata ka snam jo kita ki beli ki bayap ling ba jo kata ka white lam ka ba ublai kon sapha takkan nong hal hak kli jong ta nong shalai ko ublai ya kata white andai klub jam maham tena nam ta jong la jong fir ko ki para ublai maham ya ka ji em jong o kile chaka perthai ya lap ka gospel ka kam nam ko jong ka de bangin lik ban ya lap ki bre bangin lik ban maham ki bre ka hima ki bre kan chala chan baki ni im kisi ke bakhat do ka jingon jo ukus kala chan ka te ka kam nam ko jang ka jong pikin bangi don kam ban trai ngi don kam banya ka kam nam ko jo u banget pe ka de ke u jona ka kam nam ko jo ka de ke ba un nik ban yalap sa ka snong ne ne bi ka kam nam ko jo Daniel ka de ke ha ka snong ka ri Babylon ka kam nam ko jo don ka de gen ba un long janai un long ka nuk sa kan un long uba hok long uba khoi ha ka do snong bat lima ka jing long ka jing hok jing khut ka jo ki bri ki tep ya ublai te ko ki prabnya ka kam nam ko jo pe ka ba ublai u ai ngai pi ka de gen bangi don ingi don ki tin ba kli nam ta ki wei pa ti man ki parab I chungi ki badan ha ka in nang ka salang ki ban ha ka snong ka thau ka ba kim pat tep kim ti ka jing chi sha na ma kim I ye ka jing chi sha ha ne pi tep pi ye ka jing chi sha la pi sngap jar no ni ya ka ta ka jing chi sha pi len no la pi me thu ki wei pa pi ma ha mi ki wei ko ki prabnya ka jing bi sha ka jing pendan ka de ya ka chi em ka jong pi te na ra ka tin ka jong ka bible ka borobor ka kuntu yangi bangin ya thu she ki brio bangin ya lap she ki brio bangin mahami ki brio baka jing jot ka nangwan baka ba kitan kam ban kala ka bomot balai ba uji sun upha ki sunan kile ya lap shira porse nama kata de ka kam ram ka jongi kata de ki jiba kle ka jong pi bangin ya thu ki brio ba ka jing jot ka lawan ka jing jot kan sawan bagi dan kaman kelak rumah kajing pedang ka shong haki lada kilayo snow ya kata kajing alap ka jong pi ande lada kimte ban phai bat kata kajing pendam ka de yaki hi ande lada piklam ya lap piklam maham ki kajing lada kawan kata kajing jat kajing pendam ka de ya pi ko kiprada kata ka kamram ka jong pi kum ki bangit ko kiprada ka tin jom le kam lada ki bril jonga ki phai no ki bril jonga ki pendret lada ki duai ki wai khmat jonga bagi I kalen ti baman jongki kum tangan sngo na bang pe lada ni duai cha uble la ka dm ko jing ke ide bet ka mon joble habang ni duai ni phai choble ni pan na uble ni pan ke jing rap ni pan ke jing isnai ni pan ke jing ko khulani ni pan ba uble un yarap yak to ka snong ka tha ka pi pi un ai bol un kalai ki uble kum tangan sngo na bang bat ongan map ya ki pop ki jongki bangan penkhia ya kari ki jongki kabumut om tangan penkhia ya ki bangai ile ongan penkhia ya kari ki jongki nama bale ni long kum kata ka mlu kebadan hakashun ka thau ko ki para bi jwan ai bagin long kata ka jing shai nam ta ki wei pat ko ta ka nam kani ga di ba khle ka ja chu ba ka bangi don nam hajan juni dan bud post pa ki men se ki ba pat te bi ka hatangi hun bangin le nang tangi ang kawai ke ching pai hatong ni hun bangin nang tangi ba maki kin le chaka ching chak ba bam chukut em nim so hun namangi I ki ni so sun ei baki de ki man para bi chongi ki de ki lok ki jol ki chongi las yo le se na ka ye ka sam ko jongpi yo se de ki por lok ki jongpi na ka batrai ki na ka jaga trai jongpi na ka school ko jongpi na ka no ka jaga ki por lok ki jongpi ko pi tu I thau age imal yo se kita ye ki break ki bam de ki por lok ki jongpi pi I ki ki men sing ki ba ko ro ki jongpa hato pi shu hun ba maki kin jon em ko ki para bi chonga ai ken bangin ye thu ki tin ki jong nei ini sam ka gospel ka jinget ne ka jimam nget ka jim pudang ne jimam ne ka jing kongon jimam kongo ka di haki kam de shu an ne ka kam lam ka jing ka de ken bangin let bangin thu bangin sam bat bangin ye thu ken ba ka pakut ka la jan ni em kisi ba khat do to ka la ka bum kata ka de ka thom ka jing ken kata ka de ka kam lam ka jing namal khanang ba limba ka jing em ka jang pigen limba ka jing trai ka jang limba ka jing lap ka jang limba ka jing em ka bai dei ba ka mon ka jang be ka jang pi ublai un isin ai ki bri ublai un yo man pun em ki bri limba ka jing lap ka jang pi limba ka jing trai stam ka jang
te ko ki para ni don kam kan bangin yai trai ni don kam ban yai minat bang don kam ban yai im ka ching im ko ba yai bat kamon ke chong amen kata ka tin chong ke kra te ko ki para bija hak ni ke jan mi ke bam ta hak ni ke por ka bam ta ko dong nam ta chong pi ko ki para bija uplai u ai ke tim ba kle ina kam ta chong a bang ni don kam bangin lei ban yalap nam ki beliau ni dan kam bangin ya thu si beliau ba uplai ka singi ki por ko jong Jesus Kristus kelajan uplai untuk penkot na ki boro uplai untuk kelak kata ka kam lam jong a lada ni pendret ya di ai bangin boro bangin em da ka jing small de khamat ke jong de ai bangin duai boro ai bangin phai na ka ti ba man ke jing pa ro nin phai no sha uplai ni pen be ya di bat kum ta kan uplai kon maaf ya ka ri ke jongi pen maaf ya ka snang thau jongi pen maaf ya ka yeng sam jongi bat uplai bongan pen khia pi pe akan lon nang ka ba khat kan dai jong gospel jong Lukas hang tu pek nak khat ka baning kong te salaton ka ji tho khana spang usa khayas uba ubreu uba kulum kot kerenya ang ka tin jong le and pe usa khayas da ka jing pudyang ka jong u ya ujis ke da ka jing kelak mo ka jong u da ka jing IT ka jong u ho ujis ong no ha ka ni ka yeng ha ka ni ka yeng ka jing pudim ka jong le ka wan ko ki pra bi chma kata ka de ka kam lam jong a jong pi nama ka da ha ka yeng ka dan ka mlu ko ki pra bi ka dan ka jing bang kadang kecing mat, hakayeng kadang kecing syai, hakayeng kadang kecing jentut, baik kadang kecing hang no kumno anyat kumno dei ban yai, pada hak ladan don ke siti ke boleh kitip makin yo bat pule kin ya kecing im ke jangan ke jaupi kat kum kamon ke jaup boleh ni ukur ku ki pala ya kan ka pol ya kan ka ketien ke jong ku ki pala boleh na ya ukur ku na ya bat pusle ci im jangan je nama ngilong kita ki syakri ke jaup nama ko ki problem yang ai pila khat ka kerteng ke jogu nilong ke jogu te ai gen bangi em ke chim ko pun semua bhayu nama lingba jonga jopi ublei ukwa ban pun em ki bi pan ublei ukwa ban yarap ki bi pan ublei ukwa ban yathu ki bi pan ublei ukwa ban pun kam ya ke jim ke jonga jopi ai gen ka jim ke jongi gen kan ye di don ke gospel ko jogu ko ki prabi jonga ublei unya pun kersian ka jim ke jopi ublei unya pun ai bor ke jopi ya ini skam ho kai but borobor im ke jim ko bai David ka mon ke jong play ino kelak ko mod im ke jim ka pun song bhayo play but ublei udon ban penon kami ke jim ublei kwa ban penon kami pi ya pi ha ka link ha tu nama ka link ha ka baya kinda kilong kinong play but ublei kwa kan ba ban penon kam ha ka link ha ke jong nam ta jong pina ublei udon kami kinong play ha ka link ha ke jong ublei ukwa kan ko ki para bi chan nam ta jong pi ba pi pin long kita kinong play ha ka link ha ke jong ko ki para bi chan ai ba ka ji im ke jong pi kan ye ti dur bat ka mon ke jong play ine pha chu bi chin tong la ko khu ten jom ko pa ji ba nang ba ai kan ye por ka ba ko dot ka ba ngin yo ba ye smo ka ten jom ko dai ka ba mela ong ko ta bi ba la ki breu jo ai la khat ka kerteng ke jonga la kin pen skin kin pen red la de kin duai ba kin phan na hal di ba man ke jom kum ta ngan smo na peneng ba ngan ma ba ngan pen sia ka ri ke ki trai bi jonga an duai chu kum ki khon ki jom kum ki bangit ki jom ko ta me a hi ka ni ke jing ba khle ta be me a hi ka ri kam ram ko ta ba ngin long ka ta kam lu ka jom me long ka ta kam lu akni ke snong ka tha ka im ka salang long ka ta ka ching shai long ka ta ka chi thi ke jom me ko ta ba ling ba jongi ko ta bi san bangin la ta ban ye thu ki wei ko ta bi san ba ki wei ko ta ki ne soi ka tin ke jom me ko ta trai pun nan kam ke chi im ko jongi ta trai shin ti ma me ko ta ba nga ta doi ka ai ti shem ko ta nam ta ki man para bi cha ki wei so ba ki ba diang ka tin ke jom ko ta trai nga nget scam ko ta ba me dul shibun ko ta ban le ling ba ji im ko ti me kwa ko ta ban nan kam ki ko ta ha ka kam ko jom ka ling kha ka jom ko ta ban nan kam ko ta ba ma ki ko ta ma ki kin long kata kata ka lak ka lenti ko ta bi ba nam ta ki wei ko ta ba kin yo kring ko ta bi sha ka hima ka jom ko ta trai bi ta punan kam ki ko ta bi kum nam ta ka ling kha ka jom nam ta ki man sem ko jom ko ta punan kam ki jom ko jom ki ta ba kin lak la ban trai nam ta ka buram ko jom ko nam ko trai ni me me la khat ni ka kerteng ka jom ko ta trai ya rap nam me ko ta ai bi im ka ji im ko ta bi ka long ka nuksan nam ki wei ko ta bin kring ki man sem ki jom ko ta ta bi jom Syaka hima ko jom try ya lap ingi ko ta try ngi ai ting budi tang sam ko khu ma me ka ni ka pom sa ba ro ha ka ten den cheese ko sin play ni on ko khu do ek jim ko jom pi ko pala kan mau long ki ba ko do tam hak mat ko jom